Hakajing penbena jong kaseng HSPDP ya ukar tong na po ka umsning constituency. Nakalyang jong Anton News ulayo ban ya kren markmat bat iba primson makdo ibadai samla rangba na po ka tegisnong dihar umsning iban sayak hun ya ka election MLA ka ban salong house name arhaja apply na po ka umsning constituency. Ila ong ru ba katong ka bak madu ka jong i kalong baik ban wanra ya ka roy ka parhi bro ka way ka tay ka umsning constituency. Shushu ru ila ong ru ba ka daw ba ka bla penlong ya i ba in ya kun na po ka tay ka steng HSPDP ka day baik namar ba ka tay ka seng ka baneng kong tam hapo ka jela bat ka bla wanra ru ya ka jela Meghalaya. Iyo paj ba mo te i ki jige jong ki Breu jongi ke bahakane kathain jongi ke thain nongondong khamtam nele hani ke jaka jongi ke long ki jaka ki ba dangbun ki nongrem dangbun hi ki belasngi tengayang hakata kan nongrem ba ngan kersyane ki ngan ilam lenti ki ban kinyo ya kata ka jing mentoi ka ba katkum ka juk ka bumenta kai kathong ka jongpi haba pirung hakani ka party HSPDP Hoi kane ka parti ka la dei ka parti ka ba larim tam syong no sywa banyo ka state Meghalaya jongi kane ka parti ka la dei ka parti ka ba la yetre banyo ya la ka jong jela te ngayo i ba kinong ilam jong kane ka parti kilong ki ba radba ki bania ki ban train am ta kari ba ka jai banru jongi te bade kata kanong rim ngasa sim ya kane ka rai ba nan mi no haune ar pulai bangan aireng ban aireng nakane ka parti HSPDP kumba kine ki parlok jungi ki bala e trelang man gasi kila yarab inga ban kersyan inga te ngapan ke jing kersyan ki pajba aru ba subha ban bu dia nga hakasyap jong using bangin yo yak ta ka jing job ka ba don burom hau arjara pulai kai kathong ka ba madu jampi ladat job ya kani ka election ka ban sawat nam arja apply kathong jonga hi kalong ba ngan penyo kami o jam miyaki samla kibala pule ki kedan befer khamtam yaki tu ki ba kinong rep jongi ki ba syaino ben la baro sikata an pe choi yaki nong rep bat yaki khna pule ki bun ki khna pule bakila unemployed youth kemut te ngadon ka jing temu ba ngantri sistem ban penio jam yaki wat haibor bangala om ta haikam sarkar henre wat haikam company lene ino ki kam ki ba ngala bani rap haikam tre shimer ro patang ini